Ïaroh ïa U Trai. Te nga ainguh ïa U Trai shisha sa shisien ïa phi baroh ki samla ki jong U Trai bad kumjuh ruh kiba la sngew samla U Trai. Nga ngeit ki samla kiba pdiang ïa U Trai ki dei ki samla kiba kmen beit man la ka sngi. Amen. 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 Nga tharai te sa amen jong phi ka mut kam long kumta. Nga ngeit ki samla kiba la pdiang ïa U Trai lane kita ka jinglong samla jong phi ka phi la pdiang ïa U Trai, nga ngeit ka long beit kaba kmen man la ka sngi. Balei ngi kmen? Kum ki samla balei ngi kmen? Nga kylli la jong balei ngi kmen. Phi tip nga ju ong beit kata man la ka por em, bad ki briew ruh ki ïohi ïa kata. Ki ïohi beit ïa kata man la ka por, ki ju ong kumne. Mo sjan sjan te hap leh samla hi, ne kumno ne. Te namar kata ka daw phi tip ne em, ha ka jingïaid lynti man la ka sngi em ki briew ki kylli beit kata ka jingkylli. Phi ong pastor, phim ju don jingsngewsih ne, pastor phim ju don jingkhuslai ne. Katno ngut la shah kylli jingkylli kata ka jingkylli phi ruh. Don ba kylli ta jingkylli phi. Don em? Katno ngut ba la ju kylli jingkylli ta jingkylli phi. Phim ju don jingsngewsih, phim ju don jingtension, phim ju don jingkhuslai ne, don ba la shah kylli kumta. Lada ki samla jong U Trai kim kmen em, dei namar kata ka daw ka pyrthei em kam ju ibang. Dei ne na. Ngan ïathuh phi kane phi mynshuwa em, ha ka jinglong samla kaba nang khie samla tu ki por. Ha kato ka por nang don, ngam pat da khie samla eh, dei ki rta kiba, ngam bakla ki snem eh, tang ba nga dei ba smat la jingïaseng bha te. Ha kata ka jingshakri em, ki samla em ki dei kiba la men la men suda. Mut don ki khynnah samla ruh, tangba khynnah samla em kiba phong patlun jaiñ ban lep beit laiñ. Shu kiba long beit formal. Kiba long beit, long ban leh jingïaseng mut samla ruh long beit kum ki rangbah, lane kum ki tymmen. Te ha kata ka jinglong khynnah khie samla jong nga em, nga ju kylli ta jingkylli nga ong nga, lada samla long kumne em, namar kata ka daw em, ba bun ki samla, ba bun ju poi jingïaseng. Ta ka daw em ki poi ki tymmen, poi, ta ka daw president seng samla ruh dei ba la kheiñ bniat tang ne ar tylli, shñiuh la leh, uto dei president seng samla. Secretary ruh uto ba klet bieit beit. Te nga ong nga kumto jingïaseng samla ta shano kan long. Namar ta ka daw ba bun ki samla kim ju shu bang leit jingïaseng namar kam long kumba long mynta kum ngi. Te dei namar ta ka daw phi tip ne em, nga kwah ban ong ïa phi, ainguh ïa U Trai ba halor jong kata ka jingkylli em, nga ju kylli barabor mynshuwa, nga ju ong kane kawei. Nga ainguh ïa U Blei em ba kiei kiei ba nga pyrkhat mynshuwa em ka long mynta te. Mynshuwa em ka long mynta, ngan ïathuh kane ïa phi khyndiat shu ban poi sha ka ktien jong U Blei. Nga kynmaw mynshuwa ka por ba dang ïarit dang shong klas 5, klas 6, klas 4, klas 5 kumta. Ka long ne ha ïing jong ngi em long i mei i pa ki dei ba kham long, ki long kynja mynsiem, ki long riewblei ngan ong, mane kynja mynsiem to riewniam. Mo, kiba long riewniam. Te ngim ju tem jingrwai pyrthei, ngi tem tang jingrwai niam. Ki riewniam ki ong tem jingrwai niam. Ngi ong tem jingrwai niam ne tem jingrwai gospel ne? Gospel. Wat ju ong tem jingrwai niam. Sngew niam. Mynshuwa ma ngi ha kata ka jinglong jingheh jingsan jong ngi ha ka jingïalam jong i mei i pa em. Te i mei i pa jong ngi kiba strict bha. Kim ju shah ban tem jingrwai pyrthei. Te ngi tem beit jingrwai. Kumta ka jingrwai. Wat ju ong niam. To. Te kata ka jingrwai niam em mynshuwa shu mih bha ka paw, ba paw bha mynshuwa ki jingrwai ba long alive lane ba long kumne em ka dei ka jingrwai Hillsong. Nga ngeit phi ju sngap jingrwai Hillsong haduh mynta dei. Mynta mynta ka long dull bha ka jingrwai Hillsong. Mynshuwa em ka jingrwai Hillsong ba long hit beit suda, kiba ïoh mynsiem suda beit. Te ha kata ka jingrwai Hillsong ba ngi shu sngap em, nga ju kynmaw ba lade ha klas 4 klas 5 em. Ngam nang ban tem guitar, ngam nang ban rwai, te nga kynmaw ba nga don tang wei, uta u dei u Kising, phi tip Kising. Te ba leh ba shu tap ïa utu wire light. Te la tem tu Hillsong tu la rwai em, nga la mutdur lade ba nga don lang ha tang tu stage ka shim tu Kising. Kumba rwai tu Hillsong tu nga la lang ba, oh, ki bahaïing jong ngi ki peit pyrda ne. Ïa, jaïu, jaïu, jaïu ne. Nga tu ka por te la rwai beit sha, "Oh Lord, I lift your name on." Da u Kising nga rwai tu ka por, rwai beit, nga rwai khreh beit tu ka por te. Bad nga ju ong beit em nga shu kwah bha te kum kane ka, kumtu ban long te nga shu ong Trai nga shu kwah ban long kumtu, kum ban long kitu. Nga kwah ba nga ju ong mynshuwa lei, nga shu kwah kawei ka sngi ngan shu ïoh lah ban ïalam jingrwai hapoh Hillsong. Kata ka jingngeit nga don. Ngan shu ïoh ban ïalam jingrwai Hillsong. Te kita ka jingkwah em, bad halor jong kane ka jingïaseng samla em, kumne ban long. Mynshuwa kata ka jingïaseng jong nga kata ka por em, nga ju ong beit, kumne jingïaseng samla em, ki samla lano lano em kin kylla ba mut, bad kin pynlong ki samla ba jaka beit kwah leit jingïaseng em, kin pynlong ïa kita ban leit ba long boring. Kita ki para ba leit jingïaseng lang ki ong kumne. Ban leit jingïaseng kumne em, dang lah ba leit sha ïing khawai ne, dang lah ba leit sha ïing ïap briew. Ba ka long beit formal de, leit jingïaseng, wan jingïaseng. Ym don ei ruh em. Hynrei nga ainguh ïa U Blei em katba dang mih ki sngi ki por kumta ter ter ter, dei haduh ki snem 2000. To 2008 dei jong katu i mei i pa ki la kham sngewthuh shuh shuh, ki la poi sha ka jingkylla mut. Te kumta ki la pdiang ïa U Trai, ki la dep baptis, kumta ter ter ngi sdang ban wan bad Pastor Bantei. Ha ka snem 2014 ma nga ruh nga la sdang sngewthuh. Te naduh 2014 em nga sdang kein ban rung sha ka jingshakri te. Te 2014, 2015, kumta ter ter step by step em. Nga ainguh ïa U Trai ba nga sa ïoh ban ïeng kumne ha kane ka por. Amen. Nga ngeit skhem em, nga kwah ban ong ïa phi mynta em, ba la long kumne nga ong beit Trai nga ainguh ïa me. Ba ka jingkwah ka jong, ngam dei ka jong nga, ka dei jong ngi. Te ka jingkwah em ka urlong mynta te ba ka long shisha mynta. Ba nga ainguh ïa U Blei ba ka long. Amen. Te ngam tip na pdeng jong phi ruh lehse ha kane ka, mo, ha ka jinglong jingim jong phi man la ka sngi. Ngam tip ki jingpyrkhat kiba phi pyrkhat na bynta jong U Trai. Hato ka long shisha ne, ne kam pat long ne, kam long. Ngam tip, hynrei kynmaw pat ïa kane kawei. Lada phi pyrkhat lane phi thmu em ïa kaei kaei na bynta jong U Trai em, kan long beit. Amen. Amen. Te la kum ki samla ngam tip mo, ka jingmut samla nga kwah ban ong ïa phi em, nga hap kren shi kyntien, ka jingmut samla em kam long ka jingmut rangbah. Kum ki samla em nga hap batai shuwa lade, kum u samla. Kum samla em ngim don kane ka jingmut rangbah, ka mut ban ong ba ngim pat don kato ka mynsiem jingkitkhlieh haduh katta katta te. Hooid, don na pdeng jong phi lehse ki samla kiba lehse phi wan lehse mo, phi ïa trei shitom bha ban pyndap lehse ïa ka ïing ka sem kumta ter. Wat la katta ruh em, kato ka jingkitkhlieh jong phi te kam pat long kum kato ka jingmut kum u kpa. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ainguh ïa U Blei, te ka daw na pdeng jong phi lehse ha kane ka jaka mo. Lehse don na pdeng jong phi, phi trei phi ktah, phi pyndap ïing dap sem. Hynrei nga ainguh pat te ïa U Blei ba phi ong pat, kato ka kam ïing kam sem dep shuh, ka bha ïa nga lane ka pynlong ïa nga lane nga kwah ban leit jingïaseng. Phi wan jingïaseng, don jingkhang ïa phi. Kum ki samla don ba khang mano mano. Ym don em. Lada ïa kata nga ong phi, kata ka dei kaei kaba khraw ba U Blei u buh ha ka jinglong samla. Amen. Te dei namar kata nga kwah ban ong ïa phi, ka jinglong samla lada ngi nang ban im em ka dei ka por kaba jrong bha. Ka dei ka por ba jrong bha, lada kat dang lah lei ban pynsngewbha ïa U Trai em, kata dang best. Kum ki samla ruh kumjuh nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, kynmaw ïa kane kawei. Nga ju ong ïa lade, nga ju buh ïa kane man la ka sngi bad ba nga pynlong kumta ïa lade em. Nga ainguh ïa U Blei te ki briew ki ïoh jingkyrkhu. Bad kumta nga buh ïa phi ruh. Nga tip kane kawei. Mynsiem sngew marwei bad mynsiem desperate em, kata ka treikam bha ha ki samla. Kata ngam ong re ba ngeit ne ngam ong ïa u bym ngeit, kata ïa baroh ka treikam bha. Ym dei na. Nga tip da phi thiah da miet em phi khuslai beit hi. Ngi khuslai ïa kaei, ngi khuslai, ngi khuslai, ngi khuslai bun kiei kiei te. Kiba kita ki jingkhuslai ruh nyngkong ki la long, ki ong ne exaggerate te. Ki exaggerate. Ki mut la pynïar ruh te, bym lah ban dur te. Kumba long nga kynmaw ha kawei ka sngi ma nga, nga nang thiah ha ïing em. Nga ong phi, khuslai em, thiah ha ïing nga pyrkhat ïa katu. Nga pyrkhat, nga pyrkhat kumne te nga ong, shu buh lada ïap noh tharai. Kata te ym lah ban long kata, tu kumta. Long kaba ym lah ban long te, teng teng kum ki samla em teng teng. Haba ngi, nga tip ngi khuslai te, hynrei ha kata ka jingkhuslai teng ngi kum mutdur ïa kaei kaei kaba mrad ka mareng, ïa kaei kaei kaba ym shu lah ban long ruh. Te nga ong ïa kane kawei, sngap bha ïa kane ka ktien. Man la ka sngi, pynkmen bha ïa lade. Ïaroh ïa Trai. Phi kynmaw kawei ka jinghikai nga la ong ïa phi. Mano ban pynkmen ïa ngi? Mano ban pynkmen ïa ngi? Mano ban pynkmen ïa ngi? Nga kwah ban jubab, nga kwah jubab. Mano ban pynkmen ïa ngi? Mano ban pynkmen ïa ngi? Mano? Yes, mano? Ma phi em da lade lade. Lah trai ban knieh ka mon jong phi. Lah trai ban knieh ka bor jong phi. Shu buh nga pynkmen ma nga kane kane ruh pyrkhie phi, phim kwah rkhie pyrkhie trai. Pyrkhie, phi mynta don pyrkhie, don pyrkhie, phi mynta. Don, don em, kajuh em. Da la pyrkhie, da la leh kano em, phim kwah rkhie pyrkhie. Phim rkhie, hangne don pat ki jingteng baroh ka shu leh tang kumtu ruh phi la rkhie. Balei? Phi kwah rkhie. Te ka long kumta, phi tip nga kwah ban ong ïa phi ïa ka jinglong jingim man la ka sngi sngap thuh ïa kane. Ym don ba lah ban control ïa phi. Dei ma phi da lade lade phi hap control. Dei ma phi da lade lade phi hap wallam ïa kaei kaei ba bha. Namar kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, U Blei ba thaw ïa ngi em, nga ju ong ïa kane kawei. U Blei ba thaw ïa ngi kum thaw jingkhuslai. Khuslai kam wan na U Blei, khuslai ka wan hi na kaei? Na Soitan hi, halor jong kata ka wan ka jinglong nature jong ngi, lane ka jinglong jong ngi hi. Te kumta nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kynmaw ban pynkmen ïa lade man la ka sngi. Mar shu khie mynstep em, ngam tip phi khie da ka met ba pang ne, phi khie da ka met kaba thait ne, phi khie da ka met kaba khlaiñ ne, teng teng phi khie ruh teng teng da ki mo, da khmat kaba at ba phim ïoh thiah bha, ne teng teng phi khie pat da ka khmat kaba sngewsih ba phim ïoh thiah bha, ne khmat kaba phi sngewsih baroh shi miet ba phi ïam baroh shi miet. Ngam tip na kata, hynrei kynmaw pat, ha ka sngi phi mih, mar shu mih na ïing te lane mar shu khie ba thiah em, ong Trai pynkmen ïa nga. Bad kup noh ïa tu ka dur ba kmen te. Wat ym khie ba thiah em, wat ym ïaid ïa katu ka jingim em kaba phi khie kumtu em baroh shi sngi. Shisha phi tip ne em, nga ju ong kumne, sngap bha. Ka ktien ma ngi kren ka don bor. Ka ktien ma nga experience kata ïa lade. Ka ktien ma ngi kren ka don bor, nga kynmaw kawei ka sngi. Nga ong kata ka ktien, nga ong Trai pynkmen ïa nga. Ba kata ka ktien ka long bor shisha te. Bad baroh shi sngi em nga kmen shisha. Ym don ei, ym don ei, ym ïoh ei ei re. Tangba shu kmen pat ka jingim bad. Ka shu kmen beit ka jingim. Te nga sngewthuh balei, ba nga kren ïa lade. Teng teng ïa ki briew ngi nang ba mynta mynsiem. Hynrei ïa lade ngim nang. Dei ym dei na kata. Ïa ki briew ngi nang ban ai ka lad ka lynti ban batai shaphang kito, kito, kito. Hynrei lade ngi nang. Ngim nang. Tang tang ngi kai em, ngi peit ha ïit ngi ïa no. Phi ïa no ha ïit. Phi ïa no. Phi ïa no. Phi ïa tu briew ba kmen ha ïit. Em, phi ïa ka briew ba kmen ha ïit. Em, phi ïa no. Phi ïa ka dei lade em, phi peit tang ñiang mong. Phi peit ïa ka, phi peit jingduna, phi peit jinglyngkot, phi peit jingsniew briew, phi peit sniew, phi peit kane katai kane katai. Ba ka bym myntoi. Phim ju peit, ngim ju peit ïa katu ka inner self jong ngi lane katu ka jingkmen jong ngi te. Ngi peit beit lade em kum briew ba sngewsih beit. Te ka dang ngan bam ïa sa shisien, hato ngam tip na pdeng jong phi, phi la ju ïeng na ha ïit ban ong ba me handsome ma me. Nga ong ïa lade ma. Phi ngam tip phi la ong na ki kynthei. You are gorgeous. Ngam tip na pdeng jong phi phi la ju ong ne kumta. Ïa lade ngam tip phi la ju ong ne bad jong. Hynrei kynmaw. Mar shen khie mynstep em ai mynsiem shuwa ïa lade. Ngi mar shen khie mynstep ngi leh ïa u. Ngi leh ïa u. Okay, na kren, okay, ïa u duwai, nga tip duwai phi leh kyntu Blei, amen. Ïa kata nga tip ngi leh. Hynrei ngi leh ïa u pat. Mar shen khie mynstep em ngi lorni shuwa. Dei dei na. Dei dei na. Phim lorni shuwa re trai. Phi lorni, lorni na. Lorni lem lorni. Kiba ong ki, nga kwah phin kohnguh, lorni lem lorni na. Lorni lem lorni na. Nga ngeit phi lorni. Phi lorni kaei phi tip ne em. Status. Ngi shi khie jaka khie mynstep ban kmen ïa lade em. Ngi shu bang peit lorni sha ki briew te. Mo, nangta don na pdeng jong phi lehse phi leh Instagram phi peit shuwa kaei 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 jong ki briew to. Klak, klak, klak. Ai dohnud basa basa. Te nga kyntu ïa kane ka por mynta kynmaw ïa kane kawei, kynmaw ïa kane kawei. Nang ban ai mynsiem shuwa ïa lade. Shuwa phin ai mynsiem ïa ki briew. Amen. Ta. Ngin phai mynta sha ka ktien jong U Blei. Ngin peit bad nga na ka por mynta na ka shithi banyngkong u Petros ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 12. Ko hep ba ïeit, wat sngewphylla phi ïa kata ka jingtynjuh ba meh ding kaba ha phi, kaba jia ïa kaban tynjuh ha phi, kumba da jia kaba khlad ha phi. Hynrei katkum ba phi ïoh bynta lem na kita ki jingïashah shitom U Khrist, to kmen noh ba ha kata ka jingpynpaw ïa ka burom jong u, phi ruh phin ïoh kmen da ka jingkmen kaba khraw. Lada la kren beiñ ïa phi namar ka kyrteng U Khrist, suk ma phi, naba U Mynsiem jong ka burom bad u jong U Blei u ïashong bad phi. Haphang jong ki shisha la kren beiñ ïa u, hynrei haphang jong phi la pyndon burom ïa u. Sa shisien dkhot ba 12 ka ong, ko hep ba ïeit, wat sngewphylla phi ïa kata ka jingtynjuh ba meh ding kaba ha phi, kaba jia ïa kaban tynjuh ïa phi kumba da jia kaba khlad ha phi. Ïaroh ïa U Trai. To katno ngan na pdeng jong phi, phi la ju sngewthuh shaphang ka jingtynjuh jong U Blei? Phi la ju sngewthuh shaphang jingtynjuh? Phi la kti ba sngewthuh shaphang jingtynjuh? To. Duna dei? Duna. To katno ngan na pdeng jong phi sngewthuh shaphang jingpynshoi bad jingtynjuh? Phi sngewthuh, phi sngewthuh, sa shisien nga kwah ban kylli. Phi sngewthuh shaphang jingpynshoi, ka don ka jingïapher hapdeng jingpynshoi bad jingtynjuh? Phi sngewthuh ïa kata? Phi sngewthuh, ym sngewthuh pat ne ka jingïapher hapdeng ka jingpynshoi bad jingtynjuh? Phi sngewthuh ne, phi la kti ba sngewthuh. Jingpynshoi, temptation and, okay. Okay, the French ong no. Risha, phi kynmaw. Temptation bad jingtynjuh. Testing. Ta, testing, yes. Phi sngewthuh ne em? Phi sngewthuh jingpynshoi, da phareng sngewthuh, temptation, testing sngewthuh. Hynrei da Khasi em, ka kham eh bha. Jingpynshoi bad jingtynjuh em, ka kham eh bha. Namar kum ki briew em ngim sngewthuh kaei ka jingpynshoi bad kaei ka jingtynjuh. Bad teng teng em, naba ngim sngewthuh em, ngi kum ngop ha kane kawei, ha ka jaka ba ngin ngop ha ka jaka ba ngin ïaid ha ka jingtynjuh, ngi kum ngop ha ka jingpynshoi, ha ka jaka ba ngin sngap ïa kata ka sur jong, ha ka jaka ba ngin resist bad jingpynshoi em, ngi kum ngop pat, ngi kum long kumta, ta ka long khongwaiñ bha. Nga kwah ban ong phi kynmaw, nga ju ong kane ka ktien. Ngi em, ngi dei ka madan thma. Ha kaba na kawei ka liang em u ïeng U Mynsiem Bakhuid lane U Jisu Khrist. Ha kawei ka liang pat u ïeng u mynsiem bymman u Soitan. Hangne ka shkor em u ong u Mynsiem Bakhuid u ong wat peit bad wat leh, ne wat ktah bad wat mah bad wat tba. Ha kawei ka liang pat u mynsiem bymman u ong leh ïa u te leh, ym leh leh, kam leh leh, kam pher, kam leh leh, kumta ter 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 ter. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ha kaba kum kata ka por ngim sngewthuh shuh ngin leh ïa u. Te dei namar kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Khamtam ïa phi ki hep kiba ïeit, kumba ka ktien jong U Blei ka ong. Bad haba ong hep ba ïeit em ka mut dei tang ïa kita ki briew kiba ïeit. Amen. Ïa ngi kiba ïeit te, te ka daw ka thoh ko hep ba ïeit, wat sngewphylla phi ïa kita ki jingtynjuh, bad ka ktien jong U Blei ka ym ong tang jingtynjuh, ka ong jingtynjuh ba meh ding. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada ki samla shisha kiba la pdiang ïa U Trai, lane ngi kiba ngeit kiba la pdiang ïa U Trai em, ngi sngewthuh beit ba ka jingtynjuh ba ka wan em, kam wan kaba suk, ka wan beit kaba eh lane kaba meh ding beit. Ba teng teng em ngi sngew ban ong, balei kin ïa nga kumne, Nga ju ong kane kawei, sngap bha, nga ju hikai ba bun ki briew, nga ong kumne. Ba bun ki briew ki phadien U Blei. Ki ong kumne. Ki ong mynshuwa em ha ka por ba nga pat pdiang ïa U Trai, lane ha ka por ba nga pat ithuh ïa U Blei em. Ka biang beit te kiei kiei baroh. Hynrei ha ka sngi ba nga pdiang ïa U Trai, lane ha ka sngi ba kylla ba mut em nga sngew kiei kiei baroh em ki eh suda. Bad ki ong beit, ngam sngewthuh balei ka jia kumne ïa ngi. Mynshuwa ngim ju long kumne. Mynshuwa ngi bit ngi biang ngi riewspah ngi dap lut. Mynta te nga sngew surduk beit sngewtyrkhong beit. Ki ong beit, ban kumta em da ka daw ka pynlong ïa ngi ba ngi leh aïu, ba ngin kum phadien na U Blei. Te ngam tip na pdeng jong phi lehse na ka por mynta phi shong em. Ngam tip kata ka jingïaid lynti jong phi te ngam tip ki jingtynjuh kiba kumno kiba wan na phi. Teng teng ïoh lehse ka wan to ka mynsiem give up. Ïeh noh noh ne. La ju wan em. Nga ong yes. Dem de na. La ju wan em. La ju wan em. Teng teng ngi sngew em la kut noh te sngew sula shu teng teng shu ban ïeh noh hynrei ainguh ïa U Blei em. Ba u don uto u mynsiem hapoh jong ngi uba kren ïa ngi em. Ïeng skhem. Ym lei lei. Ïai ne. Amen. Ba uta u bat jong ngi te. Haba u bat em ka mut u pynlong ïa ngi ba ngin ïaid. Bad nga ju ong kane. Ha ka por ba poi kata ka por em, shu ba la poi kata ka por ba khim khat lane ka por em kaba la long, la long ym long ei shuh te. Nga ju ong kumne. Ha ka por ba u briew u la kut lad em. Lane ha ka por ba u briew um don lynti shuh. Kata ka sdang ka lynti jong U Trai. Amen. Namar katba ngi dang lah pyrkhat em U Blei u peit ka shi. Okay, good. Lem, lem, lem. Kwah leh, leh. U Blei u lah ban ong kumta te. Leh te. Teng teng em nga kwah ban ong ïa phi. Ha kata ka jingpyrkhat jong ngi teng teng ngi mut leh hi da lade te. Ba ha kum kata ka por U Blei u sngap beit. Um ai lad. U ong beit. Phi kwah leh, leh. Kynmaw, nga kynmaw ïa iwei i bahaïing jong ngi em, ka long kumta. I shitom. Ba kata ka jingshitom ka long serious bha. Te ïa kata ka jingshitom ka ong ïa i bahaïing ong ba. Ong to ngin ïa buh jingduwai sha ma. Sha phi leit jingsumar. Ita bahaïing i kop ïa ong. Em, donkam jingduwai. Jingduwai me slem ma na dang lah ba shim dawai, dang lah ba sumar, dang lah ba leit shita, shita, shita. Te ym treh tang ka mong pynbor shu ong to. Okay to. Biang kata phi kwah ban leh kumta. Te ki leh kumta. Ha kata ka jingleh jong ki em, ki la shim dawai kylleng sawdong pyrthei. Ha kaba kut ka sngi em, ha mynsiem nga ong pisa la lut. Ka la lut baroh khoit kumto mynta. Ym don ei shuh. Tang nga ong jin lada phi la kylla ba mut naduh sha nyngkong ym donkam lut em. Long kam da lut eh te. Balei ka wan beit kato ka jingpynkhiah na U Trai te. Te kumta nga ju ong ki briew kim ju sngewthuh ïa kata. Kum ki briew teng kim sngewthuh, ngi sngew em ba ka jingïarap em kam dei na U Blei te, ka jingïarap ka dei na ka jingtrei ka jong nga. Ka dei ka jingpynlut ka jong nga. Ngi sngew ba ngi leit shim dawai na uto doktor ne na uto phah leh kumto, phah leh kumto, kumto em. Ngi sngew ba ngin sa ïoh bor, ngin sa ïoh jingpynkhiah. Hynrei ngim tip, tip ne em. Ka jingpynkhiah ka mon ki briew. Te ka dang ko ban ong ïa phi. Ngi ainguh ïa U Blei ba ka don ka hospital, ba ka don ki doktor. Ainguh ïa U Blei. Hynrei ka jingpynkhiah kam dei na kito. Ba nga ju sngewsih ruh ki briew. Nga ju sngewsih bha ki briew. Hadien ba la wan pynduwai te ïa ki. La duwai ïa ki. La duwai ïa ki em, la duwai mynta ka sngi. Hadien kumto ar sngi lai sngi ki jem te. Ba hadien ar sngi lai sngi de la ki la jem em, ki ju ong kumne. Ainguh ïa U Blei lyngba uto hospital. Bad lyngba uto doktor. Oh, mynta. Oh. Ngam ong ainguh eh, mo, ïa ngi, ïa ki briew. Hynrei ong ainguh ïa U Blei em, u la pynkhiah. Namar baroh shi katta phi pang, ha ka sngi phi khot duwai, ngi wan duwai. Ha ka sngi phi la jem, hadien ar sngi la jem te la long, la biang la khlaiñ. Klet pat ïa U Trai, ban ong pat ainguh ïa U Trai. Ni da mi kynduh uto doktor, ni ba kti doktor, ni kata ka nurse kumta ki sdang ban ïaroh ïa kata, kato hospital te ding best te phi. Te ka daw da la pang mo na ki ong, leit ïa uto hospital. Nga ju ong kane, ki briew ki nang ha ban ai advice, leit shim dawai nangta, leit shim dawai nangta, uto doktor uba bha uta, uto uba bha uta. Hynrei, kim nang ban ai advice pat. Phah duwai. Leit to ngan pynduwai. Kim nang ban leh kumta. Ban ai advice pat shaphang kata ka leit shim dawai nangta, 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 kim nang bha. Hynrei ban ong pynduwai. Lehraiñ phi. Namar kata ka daw nga ong ïa phi kynmaw. Lehse na pdeng jong ngi ruh te ka poi kum kata ka por te. Ki jingtynjuh em ba meh ding. Ha kaba ngi sngewthuh ngim lah shah. Teng teng ki wan te, ba nga kwah ban ong ïa phi kan wan beit hi. Man la ka por kan wan beit kata ka jingtynjuh. Namar katba ngi dang im ha U Trai em. Ka jingtynjuh kan wan beit, bad ka jingpynshoi ruh kan wan beit. Te ka daw nga ju ong, ka mut ba la pdiang ïa U Trai, ka mut jingkyrkhu suda. Ka mut leit sha sha ruh best beit. Ka mut, yes, best beit. Hynrei kynmaw ruh, ha kajuh ka por em kin wan kiei kiei kiba eh, kumba ka ktien jong U Blei ka la thoh. Kiei kiei kiba tough, ïa kaba kan ktah ïa ka jingngeit ka jong ngi. Namar kata ka daw nga ju ong kane ka ktien. Nga ju ong phi tip ne em, ka thma em, ka thma te, em, ka identify lane ka pyni une u dei u briew ba shisha ne, um dei u briew ba shisha ne. Ha ka thma em ngin tip ba une u long fit ne, um long fit ne. Te ka daw ka jingwan jong ka thma em, la ka dei ba kynja mynsiem lane kiei kiei ha kaba kynja doh te. Ka pynpaw ïa ngi em, ngi dei kiba tough ne ngim dei kiba tough ne. Amen. Te dang kaba ne phi, haba nga pyrkhat shaphang u Saul ma, ngi ju pule bha shaphang u Saul ha ka Testament kaba rim. Ngin peit na ka por khyndiat to. Ngin peit bad nga na ka por 1 Samuel. Ngin peit lynnong ba 9. 1 Samuel lynnong ba 9. Phi ïohi to? Hangto ka thoh la jied syiem ïa u Saul. Hynrei shuwa kata khyndiat biang ngin ïa peit na ka por mynta na katu kajuh ka jaka hi. 1 Samuel 8:18 ka ong kumne. Te ha kata ka sngi phin lynñiar namar uta u syiem jong phi uba phi la jied, ba U Trai um shym la shahshkor ïa phi ha kata ka sngi. La kumta ruh kita ki briew kim treh ban sngap ïa ka ktien u Samuel bad ki la ong, em, hynrei ngin ïoh ruh u syiem halor jong ngi. Ma ngi ruh ngin ïoh long kum kita ki jaitbynriew baroh. U syiem jong ngi un bishar ïa ngi bad un mih shabar hashwa jong ngi bad un ïaleh ïa ki jingleh thma jong ngi. Te u Samuel u la ïohsngew ïa kita ki ktien baroh, ki briew ki la ong bad ki la ïathuh ha ki ha ka shkor jong U Trai. Bad U Trai u la ong ha u Samuel, to shahshkor ïa ka ktien jong ki bad to thung da u syiem halor jong ki. Bad u Samuel u la ong ha kita ki rangbah Israel, to khie leit uwei pa uwei baroh sha la shnong ka shnong. Te shuwa kane em, shuwa ba u Saul un long syiem em, shuwa kata em, ka ri Israel em, ym pat don syiem. Bad haba ngi pule kitab Nongbishar ka ong ba kito em, ki mut ki briew em kiba kwah ban long nongbishar em, ki jied hi kaba mon. Mut u mih nongbishar u leh hi kaba mon to. Mut ym don ba bishar mano mano ruh. Dei tad haduh kane ka por em ba ki briew em ki sngewthuh ki ong ki kwah da u syiem. Hynrei ka jingkylli hangto, lada phi pule ka dkhot ba 18 ka ong ba U Blei um mon ïa u syiem bad um kwah syiem. Hynrei namar ka jingkwah jong u paidbah em ka pynlong tang ba ki ong ngi kwah da u syiem. Namar ngi kwah ban don nongsynshar, ngi kwah ban don kita kiban long ma ba u syiem u nang ban ïaleh thma. Ba kumta ter ter te. Te U Blei u ong to, ba phi kwah ngan ai uto u syiem. Te kumta u mih u Saul ha ka lynnong ba 9. Sa pule phi ter ter hangto. Ka lynnong ba 9 ka dei beit ka jingjied u Saul. Te nga kwah ban ong ïa phi, hadien ba la jied u Saul em, kumta u la ong ba u dei u briew ba kumta ter ter, uba bit ba biang, nangta u wan na ka longïing ba, hok ka ktien U Blei ka ong u wan na ka longïing kaba rit, na ka jait Benjamin. Te kumta ha kata ka jingjied ka jong U Blei ïa u Saul em, ha ka por ba u jied em, u dei beit tang u briew kumto beit. U long beit normal. Um long ei ruh em. Ka mut shu jied kumto te. Hynrei nga ju ong, ngan ong ma shisien mynne ba yn ithuh ïa u briew te, lane yn tip em ba une u briew u long ba lah em, dei ha ka thma. Ha ka lynnong ba 11 da ngi pule, ngi lap hangto ba u Saul u jop ïa ki Ammon. Ka mut kane ka dei ka first duh em ba ka don ka thma ha kane ka ri, ha ka jingsynshar jong u syiem Saul. Te ka mut ha kane ka por ka don ka jingïaleh jong kine ki gang, ki wan kine ki nong Ammon ban ïaleh ki khun Israel. Te ha kane ka por em, une u syiem te, ka wan ka jinglong kaba une u syiem u hap ban leh. Da ngi pule ka dkhot kaba 5, ngin pule na ka por mynta, dkhot ba 5 ka ong kumno. Te khmih, u Saul u dang wan ñiah ïa ki masi na lyngkha. Bad u Saul u la ong, na kaba lei ba u ïam paidbah? Te ki la ïathuh ha u ïa ki ktien jong ki rangbah Jabesh. Te u Mynsiem U Blei u la wan jur ha u Saul haba u la ïohsngew ïa ki ktien bad ki jingbitar jong u ka la meh shikatdei. Te ngin sangeh katto hangto. Ka ong kumno, hadien ba u Saul u long syiem em, pyrkhat ka ktien jong U Blei ka thoh hangto ba u Saul em wat la da u long syiem ruh te. Hynrei dkhot ba 5 ka ong ba u Saul u dang wan ñiah ïa ki masi na ei? Na ei? Na ei? Na lyngkha. Ka mut u Saul u dang leh aïu na ka por? U dang rep. U nem. Ka mut ba la long syiem, ka mut shu ong beit, yes sir. Soh grep. Yes sir. Yes Kynrad, yes, yes Kynrad. Khlem kjat. Em. U Saul na ka por ka jinglong syiem u ong. U long syiem tang u leh aïu pat? U trei lyngkha. Ka mut ba la long syiem em, ka mut jingim thias. Kwah kata, kwah em. Kwah ban ong ïa phi, ka mut ba long syiem ka long kumta. Pyrkhat u Saul na ka por u dang ñiah lyngkha. Ha kaba kum kata ka por te u ïohi ba ki paidbah em ki ïam, ki sngewsih. Ha kaba kum kata ka por ka ong ka ktien jong U Blei ba u wan u Mynsiem jong U Blei ha u Saul. Bad kato ka por em u Mynsiem jong U Blei em u pynlong ïa u Saul ba un bitar, ba un khluit. Ba ka jingbitar jong u kam dei kaba sniew, ka jingbitar jong u ka long ba u shlur te, u wan mynsiem shlur ba u ong ngan ïaleh bad kine ki nong Ammon. Te kumta ha ka dkhot ba 7 ka ong ba u la shim shijur ki masi dap, ba u la ot lyngkhot ïa ki, ba u la phah ïa ki ha ki phang ka Israel baroh da ka kti ki nongïalam ktien, u da ong, jar u ban wan mih nadien hadien u Saul bad hadien u Samuel. Kumta, phin ma shisien ngan ong biang, jar u ban ym wan mih hadien u Saul bad hadien u Samuel, kumta un leh ha ki masi dap jong u. Te kata ka jingsheptieng U Trai ka la hap ha ki paidbah bad ki la wan mih ryntih. Hadien ba u Saul u ïohsngew ïa kata em, da kine ki masi ba u don u leh kumno to? U leh kumno? U shim ïa kita ki masi, u leh aïu? U ot ïa ki, u ot doh ïa ki bad u phah sha kita ki jait Israel. Bad u ong biang sa shisien, u ong kumno? Lada, mo, u ong lada phi ki paidbah phim wan em ban wan ban ïaleh lang te. Phim wan em, kumba ot ïa kine ki masi em, kumta ngan ot ïa ki masi jong phi. Bad ka wan ka mynsiem shlur ha u Saul. Bad ka wan te ban pynlong ba une u fit ban long syiem. Te kumta ki paidbah ki ïohsngew ïa kata ka command jong u Saul, ka pynlong, oh, une u biang sha u nongïalam jong ngi. Te ka dang ko pynang ïa phi. Ha ka thma em, sa shisien ngan ong ïa phi, ha ka thma un ïathuh phi dei ne ym dei u nongïalam. Amen. Nga ngeit phi baroh phi don thma. Ne ym dei na? Phi don jingïaleh man la ka sngi. Phi don jingïaleh. Katno ngut ba ïaid lyngba, kumba ong phi, katno ngut phi ïaid lyngba jingtynjuh man la ka sngi. Bad khamtam jingpynshoi ruh man la ka sngi. Bad khamtam dei jingeh to. Nga ngeit baroh, dei ym dei ne? Baroh em. Te ka dang ko pynang ïa phi, un ïathuh ïa phi ba phi dei shakri jong U Blei em, kam dei ha ka por phi wan shakri mo. Sngap sa shisien. Un ïathuh ïa phi ba phi dei shakri jong U Blei, kam dei tang namar ba phi la wan jingïaseng. Ka jingwan jingïaseng jong phi lane ka jingwan jingïaseng jong ngi kam pynlong ïa ngi ki shakri jong U Blei. Ka jingpynlong ïa ngi ki shakri jong U Blei ka dei haba ngi ïeng skhem ha ka thma lane ha ka jingïaleh. Amen. Bad da lei lei ngim phai dien. Te long katba long, jia katba jia, nga rwai tu jingrwai em, long katba long, jia katba jia, wat nym pynkhih shuh. Ïano? Ïano? Te ka dang ko pynang ïa phi, ha ka thma un tip ïa phi ba phi dei ne em uba fit. Te ka dang ka don shuh ka jingjia ïa u David, kumjuh u David phi tip ne em. Kumno la tip te, hadien jong kata u Saul u leh pop ïa U Blei. Bad U Blei u la sngewsih em ta jong u Saul. U Blei u ong nga la kyntait ïa ka jinglong syiem jong u Saul. Te ka dang U Blei u ong nga kwah sa da uwei te. Bad kumta U Blei u shem ïa une u khynnah rit. Uba dang rit. Te u ong Samuel, leit sha ïing Jesse, pynshlei syiem ïa uwei na ki ïing Jesse. U Samuel u ong to, me ong Trai me ngan leit. Bad haba la wan sha ïing Jesse, la mih ki khun Jesse uwei hadien uwei, la mih uwei khun nyngkong. Haba la mih u briew ba heh, ba fit, ba bit, ba biang, u Samuel u peit ïa u jong u ong, yes, une u dei. Te ka dang sa ba u pynshlei u ong U Blei, em. Ym dei Trai une, em. To. Out. Next. Wan sa uwei lehse uba bit ba biang lehse uba kham stad, u kham long shalak de. Ong une u dei. Samuel ong une u dei beit. U pynshlei. Pan. Shi ong ngam tu. Shi pa am tu ka siren. X tu. Pan. Une ruh em. Next. Kumta uwei hadien uwei haduh hynñiew ki wan. Haduh kaba khatduh u Samuel u kylli u Jesse. Nangta. Me dang don khun shuh ne em? Oh, dang don hi. Tang ma uta re, uta te sha lum. Shai, sha khlaw. To khot la khot. Kumta u wan ne em. U David um pat heh na ka por u dang khynnah. Lehse nga kwah ban ong ïa phi um pat long ba long ki hynmen jong u ba heh ksah, uba tough, uba stad ba ïoh. U David te ha ka jinglong sngur sida, ba ka jinglong hok jong u kumto. Wat lam bad ki. Me. Kumta u wan nangto. A wan ne em? La wan David, nga thrang ko ban ong ïa phi to. Da dei ma nga ma phi ruh te ha ka jinglong doh, lada ngi dei Samuel ma ngi. Ngi la peit ïa kine ki khun kiba shakhmat te, kiba bit, kiba biang, kim long. Hato ngin pynshlei trai David? Ha? David te plie te. O pa, phi khot ïa nga ne? Ha? Ko ban ong, are you comedy me? Mo trai Blei kumta trai. Kumno kumta? Kine baroh ki la bit la kiba ïoh mem mem ïoh. Blei ong kumno? Pynshlei ïa une. U lyngngoh to de u Samuel ong kumno trai. Pynshlei ïa une te me. Kumta u Samuel ha kata ka jingkohnguh jong u Blei. Pynshlei u David. Hato ka por nga kwah ban ong ïa phi tharai. To sngap phi ne ka por mynta ngan hikai te nga ong. U David u dei u nongap langbrot. Ne ym dei na? Em? Dei em? To katno ngut na pdeng jong phi em, phi don paralok ba dei nongap langbrot? No one. Ne ym dei na? Don. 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 Don, nga don. Nga don ra kti. Don phi. Phi don, nga don ma nga. Te katno ngut na pdeng jong phi phi la ju ïaid lyngba jingbuh phi ïaid ha kata ka surok te ba ïaid ïa ki langbrot. Phi la ju ïaid kum shu nongkyndong. Phi la ju ïaid em, da ïaid ki langbrot, phi la ju i langbrot ne em? Ne em na, pat ju i ra. La ju i ne em? Katno ngut na pdeng jong phi da phi ïaid langbrot phi leit. Hani! Hani! Phi shu leh em tu? Ha? Phi shu leh kumtu? Phi leh kumtu tharai? Phi long, ani, ani, ngoi, ngoi, ngoi. Leh kumta tharai? Phi leh kumta? Em. Khamtam lei da ïaid langbrot. Phi leh kumta. Phi nud ban pass by lei, phi nud ban ïaid lyngba ki langbrot. Phi nap shu ki langbrot kin ïaid em. Phi da jar te phi ïaid phi langbrot kin ïaid shuwa. Da ïam kin ïaid shuwa ki langbrot. Da ïaid kitu phi leh kumno? Nga ngeit na pdeng jong phi sngap bha. Ngam tip mo na pdeng jong phi phi la ju i bad ju i ne. Te nga ngeit phin ong hooid. Da ïaid ki langbrot, smai u bih ne, smai blang ne, smai langbrot ne. Sma bih ne sma, ngam ong ïa sma, mo, ym dei ngam ong ïa sma, ïa uta. Sma, da phi ïaid lang baroh phi lah mynshuwa. Ïa ki mrad, da ïaid ki blang ki lang baroh phi lah mynshuwa. Da lei lei ruh em, ym dei ne. Ka jingsma, khamtam ju ong kumne. Ban ïa ka blang nang sma bha ka langbrot. Bad nga kwah ban ong kato ka jingsma jong ki em, ka sahkut sah beit. Ba khamtam lei, kum ki nongap langbrot em, ki mane kawei, ki nongap langbrot ki long beit kiba sma. Sane namar ki don beit ki langbrot man la ka sngi. Te namar kata ki sma, sma langbrot hi, te nga pyrkhat tu ka por te ba u David namar u don beit ki langbrot em. Tu sma ïa u pat na u. Sma nga ba sma ma ngi trai. Pss, pss. Sma rem sma ïa u. Sma me ïa em. Te nga pyrkhat tu ka por te, pyrkhat ma u em u long uba sma. Bad u long uba kumno, uba jakhlia. Balei, namar u dei u nongap langbrot. Dirty and dusty, ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Ka long u long uba sma te and smelly. Mo, balei u sma langbrot. Pyrkhat ko pynai phi, u dei uba rit na ki shipara, ym tang kata ruh, ka ktien jong U Blei haba ngi pule, u dei uba kham shah kyntait te. Na ka ïing kpa jong u. Hynrei ko ong phi, ïa kaba u kum une em, ïa uba u shah kyntait, ym tang kata u dei uba sma te. Balei u jied ïa uta ba un long syiem, ne uta ba un long synshar jong ki Israel. Ym tang kata, u jied ïa u em, ym dei ha ka por ba u la katne. U jied ïa u ha ka por ba u la katno, nang katne. Ïa ka pule ka ktien jong U Blei, nga ainguh fiti U Blei. U Blei haba u jied um peit ruh nong, une u la kham heh, une u kham stad, une u kham biang em. U Blei u jied em ïa kita kiba long hok, bad ïa kita kiba khuid, bad ïa kita kiba long shisha. Amen. Te kata nga kwah ban ong ïa phi, u la dei ban jied ïa ki khun Jesse ba nyngkong ba ar te namar ki bit ki biang te em. U jied ïa une u khynnah rit em, uba shah kyntait te, bad ym tang kata ka ktien jong U Blei ka ong uba sma. Te nga kwah ban ong ïa phi ruh, U Blei u jied ïa ngi kiba la shah kyntait bad kiba sma. Haba ngi wan ha khmat jong U Blei ka pop jong ngi ka sma kata kata, U Blei um lah ban shah, hynrei u ong nga jied ïa phi. Amen. Te nga kwah ban ong ïa phi, phi kiba shong ha kane ka por mynta ma phi iwei pa iwei phi dei kiba la jied jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ngan ban, shibun la khot. Te nga kwah ban ong ïa phi, la khot, la ban tip ïa baroh te ba kan don ka jingïaseng, hynrei pawse kita baroh ki ong, ngin sa leit jingïaseng, ngin sa kumta, kumta, kumta. Ainguh ïa U Blei namar phi, phi long kiba la jied jong U Blei, te ka daw phi buh kane ka kham kordor bad kane ka kham kyrpang ban ïa kiei kiei. Amen. Nga tip phi dei ki briew ba bun kam, nga tip phi dei ki briew bym don por. Hynrei nga ainguh ïa U Blei namar phi dei ba la jied te. Namar phi dei kiba la shah select, te ka daw phi ong ngam don por phi, te ka daw ngam lah leh. Te ka daw nga ju ong ïa phi, ïa Saturday nga ju ong, ïa ki Saturday nga ju ong ïa kane kawei ba ngim don por Saturday ban leit sha ei. Ngim don por ban buh appointment bad mano, namar ngi don ka appointment kaba khraw ba kata ka long ba ngi kynduh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Khamtam kum ki samla nga ju ong ïa phi. Saitjaiñ ka dei ka por em ba ka jinglong samla ba bun bha ka jot bha. Namar kane ka dei ka por em ba saitjaiñ janmiet lane da miet ka dei kaba ki samla em baroh em ki kut ïa ki em ha ka jinglong pyrthei suda. Hynrei nga ainguh ïa U Blei em kiba sngewthuh te ïa kata ki wan ban pynkut ïa lade bad U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te nga kwah ban ong ïa phi, ainguh ïa U Blei, te ka daw kumba long David te U Blei u peit ïa une u khynnah em, u Samuel u la lyngngoh kumno un pynshlei ïa une, u dei u ong pynshlei te ïa une. Kumta la pynshlei ïa u. Hynrei kajuh nga kwah ban ong ïa phi, kumno pat em yn tip te ba u David u dei u nongïalam em ha ka thma hi. Ka thma bad no tu? Goliath. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, la tip em ba u David u dei ba la jied. Te ka daw mo hadien ba une u Philistia u la wan, u la kop ba kumta, u la kop ïa U Blei jong ki, ba u la kop ïa kata ka baroh em. Wan une u khynnah rit te. Uba dei tang u nong leit ai ja leit ai bam ïa ki hynmen te, u kpa u phah ïa ki, ki leit peit ïa ki hynmen ki long kumno, ki hynmen kiba solid suda, kiba don nangto, kiba ym leh thma. Wan une bapli khatduh duh, u bah duh, bapli wan sha baran thma ban ong ba ban peit ïa ki hynmen. Hynrei nga sngewskuñ haba tip ba nga pule shaphang David. Wan sha tu em, wan ym dei ba kwah ai leh thma. Wan tang ban ai leit peit ïa ki hynmen kumba phah u kpa, leit tang ban long tang nong ai jingbam ïa ki hynmen ïa ki thngan. Hynrei kaba sngewkmen ka long kumne, haba poi hangto em, u ïohi tei jeng une u jneng, u ramhah, u don ne. U ïohsngew ïa kaei, ïa ka jingkren beiñ Blei. U David u ïohsngew ïa kata em, nga jingkmen ba ne kawei. U David haba u ïohsngew ïa kata em, ka skuiñ ka dohnud jong u te. Balei? Ba u kren beiñ ïa U Blei jong u. Um lah shah. U khluit hapoh jong u. Um lah shah te. U la ong, pyrkhat u ong, mano ta kumta, kumta ter ter. Phi lah ba kumno ba u Goliath u la batai u ong, mano ba shisha kumta ter ter. Wan te phi tough, wan kumta ter ter. Ba haba kumta em, haba u leit shatu te, ki hynmen jong u ki ong, me wan khnang shane me tang ba kumta, ki hynmen jong u ki bitar ïa u, ki dom ïa u. Hynrei David, phi tip ne, nga kwah ban ong ïa phi, kine baroh em, ki nong ki Israel baroh khoit te ki rieh ïa une u ramhah, ki tieng. Hynrei une ba na haba u ïohsngew ïa utei te ba u kren beiñ ïa U Blei em. U kren beiñ ïa ki, um dom David. Hynrei mynta u ïohsngew ba u kren beiñ ïa U Blei em, Ka bitar ka dohnud jong u, ka khluit ka dohnud jong u, ong ka bitar ne ka por te. Kumba long u Saul te mynne, ka wan mynsiem jong u Blei David, u David um lah ban shah. Ong ngan leit ïaleh. Haba u leit ïaleh ki hynmen ki ong ma me runar, ma me mynsiem sarong kumta ter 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 ter, ki sam sdang, u David um sngap ïa kata. Namar balei? Ka bitar ka mynsiem jong u. Ym dei bitar ban leh pop, bitar namar ba utei u ïeng ban ïaleh ïa U Blei. Utei u kren beiñ ïa U Blei ba im. Te kumta ha kata ka jingkwah, ha kata ka jingskuin ka dohnud jong u, u leit ban ïaleh ïa une u Philistia, lane ïa une u Goliath. Te kumta ha kata ka jingïaleh jong u, u jop ma u. Ma nga ju lyngngoh tang ka por mynta, nga ju ong, ngam tip dei pule Baibl picturize tu ka por lane pyrkhat tu ka por te, ka jia aïu tu ka por ha kaba u David em u leit ban ïaleh. Nyngkong u Saul u ong, me lah sha ban ïaleh, u ong nga lah ban ïaleh. Nyngkong u Saul u ong no, u ong me lah ïaleh, ta leh leh leh. Pynphong ïa u dei kiei, ïa kito ki jingphong thma jong u, pynphong helmet, la pynphong ka shadem, la pynphong ka kjat, la pynphong ka lyu. Nangta u ong David kumno u ong, la pynphong kumta da ka dar bakhia bakhia. U ong ngam lah. Ka helmet, la ju, la ju, ka helmet Roman kato. Helmet Rom ta. Ba split tang. Ai om. La katu pynphong na katu u ong no, ngam lah ïaid. U ong kane ka khia palat ngam lah ïaid. Te u ong shita khie leit kumta u leh kumno u David, u leit beit kumba u long ha uta u Philistia. Bad u rah tang kaei kumto. U kham rah kajri ma, u rah kajri. U rah katu ka ong, ma ong ka sling ka ong kumta ma, u rah tang ïa katu. Bad ki maw. Ha ko ba nang phi u leit ïaleh thma em u kham rah ei ei ruh em. U rah tang ïa ki maw te. Bad ïa kata ka jingrah lane kata ka atiar jong u ba u rah ha kti. Bad u ngeit pat haba nga leit em ban ïaleh ïa une u Philistia. U dang khynnah te. U ong nga ngeit pat. Nga leit ïaleh ïa une u Philistia em ngan jop. U dang kata ka jong ka determination, kata ka jingthrang lane kata ka jingmut te. U ong kata nga leit ïaleh. Kumta u leit. Bad baroh trai tu ka por te ki i tu ïa u David trai bad u Goliath ki lyngngoh. Ki ong ki Israel tu ka por ki ong, la biang hi, shu buh tu ka por te ki ong, la biang hi, la biang hi. Kumne tu khynnah kumtai. Sa kumtai kum tu kumbong hi kumtai la biang hi ba ha ba leit sha ïing hi na ïa. Ngam tip tu ka por ka jingshah kren beiñ jong u David. Ngam tip ki hynmen ki ong khun ka, ngam tip ki hynmen ki kren ïa u, ngam tip kiei kiei ba jia. U David tu ka por da ka jingthrang, da ka jingskuin ka dohnud leit tu. Nga ïohi ine i sngi hapoh Instagram em. Kato ka sling ne. Kato kaba kawang tu David kein. Phi i, phi i, phi bro, phi i kato. Ba kawang da kato phi i, phi la i em kato. Uto u briew kawang da kato ba u leh David em, u kawang da u maw em. Ha kaba kawang da u maw em, ka don ka top barben ma. Ka top barben ma kata ka top, u la buh te. Ba u la jngai, u la jngai ba kata ruh. U kawang em kumto. Haba u kawang kumto te, kata ka top em. Da uta u maw dei. Ban kawang ruh ym dei ba shu kawang bieit, ha kawang rnang. Uta u briew u kawang nyngkong kawang bieit kumto, uta u maw her shatu, shatu, shatu. Uto pyni u ong hap kawang kumne, u kaweh kumta ïa kata ka atiar jong u em. Haba u kaweh kumto, kawang te. Kata ka rukom kawang kaba long pher ma, kawang, u kawang kumto. Haba kawang kumto em, uta u maw ha beit, u dei beit sha kata ka top te. Kata ka top barben ma kata ka top. Ni ka jingbarben ta ka nar te em. Kata ka nar ka pei lyngba. Dei maw barit ma. Ka pei lyngba ta ka nar. Hangta nga sngewthuh phi tip ne em. Ha kato ka por u David haba u kawang te. U David lehse um dei khynnah ba mano mala, u dei khynnah ba pynah. Kata ka jingnang kawang jong u te. Nga tharai ko ba shisien ha kato ka por tharai ki Israel ki la kren beiñ ki la ong une khynnah kumta te ngi khynnah rit ine. Hynrei ba u David u la pynut ïa kato em. Haba u kawang te u ngeit beit une u maw. Ba kumta katba une u Philistia u dang kren, dang kren, dang kren. Khamtam da phi pule ka ktien jong U Blei. U Goliath em u khlem wan marwei ma, ban leh marwei. Don bad u ei, u nongrah atiar lane ki nongïada ïa u. Ym tang kata, u Goliath u la phong full armor, la tang nangne. Te da u David u thew beit ei, u thew tang nangne. Ngam kum thew, u thew tang nangne. Te kumta u David u la peit ba, itei, yes, on the face beit. Kawang, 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 pynut, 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 haba pynut em, u sngewthuh te. Ba u ngeit beit, nga shisien kawang ngan dei beit. Ngeit em, ba kata ka jingngeit jong u ka pynlong ïa U Blei em, u ong. Come on, son. Me la nga tip me lah ban leh. Chang, vung. Slow motion ma. Play, play. Tempat wrong way, believe it. Sa ta ka por ma. Wah, trap ta ka por ta. Philistia. Bacha. Tu ka por Israel. Akraman. Bus. Tu ka por. Shuwa kata pat. U David mar sni. Bus. Tlap. Jia ïa u David kumto. U i baroh kine ki Philistia, kine ïa kynhoi. Mo, lehse ki dang kynhun ïa kata ka jingkynhun jong ki, katba kine Israel ki dang ïa shong syier kumne, katba kine ki dang ïa syier sheptieng, kine Philistia ki dang ïa, oh, dang ïa kynhun, kynhun, ki Israel dang ïa sheptieng. Ha kum kata ka por jia ïa u mar sngap Goliath dan. Ki Philistia kiba kynhun, kynhun shispang shu ang meit ha. Ki Israel kiba ha shispang ki long ha. Na ka jinglong ha shispang ha. U David u ïa beit tanan tanan tan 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 tanan tanan tan tan. Mar sngap ba sngap ïa u lem no. U shim ka waitlam jong no, jong Goliath hi. Ma ka wan phi ka waitlam Goliath kam dei kaba sting, ka dei kaba khia. Nga pyrkhat to ka por no khynnah to shim to por. Mat beit jong ngi. Ha ka por ba mat kan ha to ka por. To ka khlieh ha to ka por ki Israel ki ong, jingjop kan dei jong no. Ha kum kata ka por ki mareh ki Israel ki leit pynïap ïa ki Philistia baroh. Te kumta ha kajuh ka por ka wan phi u David em, naduh kata ka sngi em ka mih ka chant lane ka mih ka jingrwai ba ong no, u Saul pynïap u 1000, David pynïap 10000. Ka mih ka jingrwai te lane ka mih ka burom lane ka paw ka nam jong u David. Ba kumta te ki sngewthuh ba une u dei ba fit na bynta ba long nongïalam. Te ka nang ko wan phi, haba ka thma ka wan em, nga ju ong me haba ka thma ka wan, kam wan ban pynrem ïa ngi, ka wan ban pyndon burom ïa ngi. Amen. Te ka nang ko wan phi, tough, ïeng skhem. Tang kawei ong Trai ngan ïaleh, Trai ngan ïeng beit. Mat long kumno ka Trai ngan ïeng skhem beit. Ngan ym ailad te. Ma nga ko wan phi teng teng em, ka wan ka por ban ong ba ngan ïeh noh hynrei Trai em, da lei lei ngan ym ïeh noh ra. Namar kane ka dei ka por em ba ka burom jong U Blei kan paw bha. Te na mynsiem phi na ka por mynta ka jingïalti man la ka sngi ka jingngeit. Teng teng phi sngew sngewthaw. Hynrei ka jong phi ha ka por ta ka daw. Tip ne em. Ha ka por bym sngewthuh sngewthaw ita. Namar ha ka sngi ba U Blei u thaw ïa ka bneng ba khyndew em, kynmaw sngap ïa ka ktien. Ha ka sngi ba U Blei u thaw ïa ka bneng ba khyndew em, don jingdum tliw tliw. Ha kaba kum kata ka por U Blei u shna ïa ka jingshai. Kwah ban ong ïa phi na ka por mynta ruh, ha ka por bym sngewthuh sngewthaw jong ka jingim, ha kata ka por U Blei u long ka jingshai ïa ngi. Amen. Ha ka por ba ngim sngewthuh sngewthaw da ka doh jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ngim sngewthuh sngewthaw shuh. Ha kaba kum kata ka por em ka wan ka jingsuk ka jong U Blei. Kumno kan wan pat, kam dei ka por ba ngi leh hi da lade. Ka wan ka por ba ong Trai, ngam lah, Trai Jisu ïarap ïa nga. Ha kaba kum kata ka por U Blei u don ryngkat bad ngi. Ha kum kata ka por U Blei u ai ka jingpynpaw ïa ngi. Bad nga ju ong kane kawei, nga shu kmen ba sa shisien ngan ban biang. Da wan kata em, da wan kiei kiei kiba ngi sngewthuh, ngi sngewthait te. Kynmaw hadien jong kata em ka wan beit ka promotion. Ha ka jinglong mynsiem ne, jinglong doh ne. Amen. Nga ngeit skhem da ka por mynta, nga ngeit skhem da ka por mynta phi. Ki ktien em ne ki, kynmaw, kawei pa kawei ka jingïalap ne, kawei pa kawei ka jinghikai kaba phi ju sngew te. La ka dei na ngi ki shakri jong U Blei, lane na no em, kynmaw beit ka jinghikai ba la bet em ka dei ban ai mynsiem ïa phi. Lane ban long jinghikai ïa ngi. Amen. Tang ko ban ai phi man la ka por em, phi sngewthuh phim lah shuh em. Phim lah shuh te. Shu ong Trai, ngam lah shuh da lade Trai ïarap ïa nga. Ngam lah Trai, nga la pyrshang Trai da lade ngam lah. Ma nga nga ju ong kumta man ka por, man la ka miet nga ju ong kumta, man la ka step nga ju ong kumta Trai, ngam lah Trai da lade, ngam lah ra Trai, shisha ngam lah ra Trai, donkam ïa me shisha. Na kata ka daw ka sbit tu jingrwai, ai bor ïa nga ba ngan lah ban shah. Sbit kata. Namar nga sngewthuh te da lade ngam lah ra te. Man ka por nga pyrshang ba katba dang pyrshang em kata dang kyllon ba dang hap. Kat dang ïaleh em kata te dang, kat dang ïaleh kata dang eh. Nga ju ong kat dang ïaleh kata dang eh, hynrei Trai nga ngeit skhem pat Trai ym da ka bor lade. Da ka bor jong me Trai ngan jop beit. Amen. Te ka ju ong ko ban ai phi kata. Kata ong ko ban kylli jingkylli phi ne kawei. Katno ngut na pdeng jong phi em phi la ju ïam ha ka jingduwai? Lane phi la ju ïam te em na ka bynta jong no jong no. Kata ka long lehse phi la ju ïam ba U Trai un ktah ïa ki. Ne phi i em kiei kiba jia ha ïing ha sem te phi i ka jingkyrrum kyrram. Ne phi i kiei kiei ba ïaid ha ïing ha sem phi sngewthuh em phi sngewsih ïa te. Ba phim ïam ha khmat jong kyntu em phi leit shapoh kamra em phi ïam phi ong Trai. Ban em Trai. Leh te kynbeh kam ba Trai kumta ter ter. Hangne phi la ju leh kumta. Ne kumno ne. Even ïa lade ruh lehse phi ong Trai, ngam lah Trai. Ngam tip ïoh man ka miet phi ju ïaw mar te ba Trai nga pynsngewsih Trai me. Man ka por Trai nga ong Trai pynsngewbha ïa me hynrei katba dang pynsngewbha ïa me Trai, katba dang thmu ban shakri ïa me hynrei kata Trai nga dang leh pop, kata Trai nga pynsngewsih ïa me. Ngam tip ki mih ki ummat ko ba kumno na phi. Hynrei kynmaw ko ban ong phi ne kawei. Kynmaw. Ka jingjia ummat jong ngi em na ka bynta jong Trai te kam ju long lehnohei. Amen. Ngin pule na ka por mynta Salm 126, dkhot kaba 5. Kita kiba bet ha ka jingjia ummat kin ïoh ha kaei? Ha ka jingkmen. Te kata nga kwah ban ong ïa phi, ka jingjia ummat jong phi kan ym long lehnohei, hynrei kynmaw, ka jingbet jong phi ha ka jingjia ummat, U Blei u ïohi ïa kata. Bad kynmaw ngin pule na ka por mynta sa kawei dkhot. Salm 58 ka ong kumno, me ñiew ïa ka jingïaid sakma jong nga, to thep ïa ki ummat jong nga ha ka lawa snieh jong me. Hato kim don ha ka kitab jong me? Na phareng ka ong kumno, you yourself have recorded my wanderings, put my tears in your bottle. Are they not in your records? Phi sngewthuh ïa kane? U Blei u pynlang lane u kynmaw ïa ka jingïam ka jong ngi. Kumjuh ka ong kumno, ka don ka jingthoh ne ka don ka jingrecord ïa kata ka jingïam ka jong ngi. Halor jong kata nga kwah ban ban, nga kwah ban kren ïa kane ka bynta. Katno ngut na pdeng jong phi lane nga ju kylli ïa kata barabor ruh. Te phi shait kmen ne em ha ka jingsngewsih jong phi? Phi nang ban kmen haba phi sngewsih? Phi nang ban kmen? Nang ban kmen ne? Ha ka por phi dang long, dang sngewsih em, phi nang, phi lah ban pynkylla kata ka jingkmen? Lah em lah ne? Ne, lane phi lah ju sngewsih haduh katta katta, lah ju don, to nga kwah ban kylli phi ha kane ka por. Phi lah ju sngewsih haduh katta katta, Trai, lah ju don ka por? Pat don na. Pat ju don na. Nga ngeit phi lah ju don ka por, phi sngewsih ha em, ba phi sngewthuh em, to ka por em, phi sngew lah, nai wan pyntngen mano mano ruh, nai wan kren mano mano ruh. Kato ka por, ka dei ka por em, tang kawei ba don hapoh jong phi kata ka long em, suk da ïap noh. Dem dei na. Ka wan ka por ba long ba pynkut noh ne ba leh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ha kaba kum kata ka por pat ngi nang ban kmen. Em, hynrei ngin hikai phi ha kane ka por, sngap bha. Phi kiba ïohsngew, phi kiba ïohsngew ha kane ka por, sngap bha. Kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ngin experience kane. Teng teng ka poi ka por em kaba ngi sngewsih katta. Hynrei kajuh ka por nga kwah ban hikai phi, to ngin pyrshang ne, to ngin nang ban kmen hapdeng ka jingsngewsih. Kumno ngin nang ban kmen? Nang ban kmen em, ngin ong Trai. Kumba la ong mynta, Trai, pyndap ïa nga da ka jingkmen ka jong me. Experience ïa kata. Kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ka jingshisha ka dei kata ka topic te nga kwah ban ong ïa kata. Hato ngin nang ne em ban kmen hapdeng ka jingsngewsih? Namar kynmaw ïa kawei, hadien ba U Blei em u la lift lane u la rah em ïa u Saul, la kumjuh ïa u David em. Kynmaw, ha ka por ba jingim dang best ba em, ha kaba kum kata ka por em ka wan ka jingsngewsih. Kwah ban ong ïa phi, ïa u Saul ta ka por em ka wan ka mynsiem sarong, ka wan ka mynsiem ban ong ba ngin leh hi da lade mynta. Ngin leh hi da lade. U, uto u Samuel um long u slem palat, ta ka daw ngan leh hi da lade. Haba kum kata ka por, mar shu wan kato ka mynsiem sarong ba ong nga em, haba kum kata ka por U Blei u i ïa une u briew ba u sngew, u ong nga kyntait na kata ka sngi. Kynmaw David ha kato ka por ba dang kmen bha, ha kato ka por ba baroh baroh em ki paidbah ki dang ïaroh ïa u. Haba kum kata ka por u mynsiem bymman ha u Saul u rung ba u ong mynta ka sngi ngan pynleit ïa u David. Ha kato ka sngi ba u David u jop em, u Saul u da kmen eh, u da ong khun jong no une. Khun Jesse, u da ïaroh ïa u ba kumta, ter ter me long sha kumta. U kmen te. Hynrei ha kajuh ka por, ha kaba u David u dang kmen bha, ha kaba kum kata ka por em, u Saul u ong ngan pynïap ïa une. Ta ka daw arsien u Saul u la thmu ban sum, da u sum te ban pynïap ïa u David. Hynrei u lait na ka jingïap. Te nga kwah ban ong ïa phi, ha kaba kum kata ka por te u David u dang kmen bha, u dang kmen bha ha kata ka por. Pyrkhat phi, um tip rit te ba une u briew u don ka jingthmu basniew bha na ka bynta jong u, ne jong David te. Um sngewthuh re. Hynrei phewse une u briew u thmu ban pynïap ïa u. Te kumjuh nga kwah ban ong ïa phi, teng teng ka poi ka por, teng teng hapdeng ki jingkmen ka jong phi, ha kum kata ka por ka wan syndet ka jingsngewsih. Lah ban kmen Trai. Lah ban kmen. Ym lah ban kmen. Hynrei kynmaw, haba ngi pule ka ktien jong U Blei em, U Blei em, ïa u David te, u console te, u don ryngkat bad u. Bad u pyni ba em ïa la ka jong ka burom ha ka jingim ka jong u. Hadien jong kata u David u sdang wan phet na u Saul. Phet na u Saul te. U Saul u thmu pynïap ïa u. Hynrei kata ka jingtwah jong u Saul pynïap ïa u David em, phewse ka long kylla man em ba u David u ïoh ban pynïap ïa u Saul arsien. Hynrei u David u kum kata kti ïa u Saul. Pynban u David u sngewthuh te, kato ka jingpynshlur ba u Saul u don, u respect ïa u. Te kwah ban hikai phi ha kane ka por mynta, kynmaw ba sa shisien, ko phi ki samla ne phi kiba ïohsngew ha kane ka por mynta, kynmaw ba ka jingtynjuh em kan wan teng teng ha ka por ba ki sngewsih eh, teng teng kan wan ha ka por ba ki kmen eh. Te haba kum kata ka por em tang kawei, nang ban ïakren bad U Trai, nang ban pynlut por lade bad U Trai. Amen. Ma ngim tip kumno kan wan, tangba kan wan beit pat. Haba ngi wan, haba ka wan pat em, ngi hap sngewthuh pat kumno ngin leh ïa kata. Namar u David ha kato ka por em u sngew marwei, hap tip ne em, u sngew shah kyntait bha. Hynrei ainguh ïa U Blei haba kum kata ka por, u Saul mo, u Saul em, da u kylla kaba mut te, U Blei u dang bat ïa ki hima jong u, lane u dang pyneh ïa ki hima jong u. Hynrei u Saul u wan da u mynsiem sarong ba u ong nga te. U ong ngam donkam ïa u Samuel. Kumta ter ter te U Blei u da isih ïap ïa u. U da isih ïap, u da isih sngewdon ïa ka jingim jong u, u da isih sngewdon ïa ka jingleh ka jong u. Balei bym kylla ka mut? U David pat em, hato kum kata ka por, hadien ba u thwet u Saul em, U sngewsih te, haba kum kata ka por U Blei u don ryngkat bad u, ba u kren bad u, ba u pyllait ïa u. Te kumjuh nga kwah pynlang ïa phi na ka por. Nga ngeit skhem kawei. Kynmaw ko ym shibun kiei kiei ka jingim jong ngi. Kumba nga la pynpule mynne, ki jingtynjuh kiba met ding em, kiba ngim sngewthuh sngewthaw. Hynrei kynmaw nga kwah pynlang ïa phi, ha kaba kum kata ka por, kynmaw, sngap bha. Ka sur jong U Blei em, ka sur jong U Blei te ka mon kumto. Ka sur jong U Blei kan wan ha ka por kaba ngi ngim sngewthuh sngewthaw. Kata ka mon ka sur jong U Blei. Amen.